Nga support ya kasanam nada pikwa ban juba papingan kren ada nga viral lo bang support ya kasanam nada ton gibat kem yang aro ai bakin kem namar om lei namar nga support ya kasanam namar ba akwa ya ka juba kumno uraju yap ti kum taken nga support ya ka om dai ban shushim kabu om dai ban shushim kabu baka sonam ka penjabi ulok wa jong to tengah la jong ba shun that buram no ya ka Pipla ban long gumda. Hoy. Ngate ngai thuo ye fi. Nga support ye ka rusniu amde ye rubha. Hoy ye to Briew balaya pula lei. Amri lei. Handai ngin wat ye ka proof ken. In wat ye ka proof ken. Ka proof kan sapau. Namar ba ka Sonam kadai ka katnga ka jong ura to balaya pun keteng nom tebre ya ngate bat pengambil thuiro handai pimdai ban keno bakum ne kum tai balai pen chukunno kum tu kum ne gem dai nga support ya kasanam balai nga support ka bakan khla ya ka jong ahok berkerong renjing la jong kum no ka tak tiau tengah jong yu lok la jong nga support ya kasanam andai nga la viral ai bangan viral am kuslai Lang sa kem lang bat karongan sa kem lang bat kangam kuslay na mga support ya ka na mar dai tang banong ban suthat baka Sonam ka penjab ulok ka jong Henry wat chua ya ka jing bah sa tip kumno ka penjab kumno ka le hang ta ken baka sa tip na mga thuo ya fia wat ngoi ai ada bon kinong biu menta ngam kuslay ya kata mo hadu saus pa san pokendai ada ong banga kren thalala na kren new lada nga kren new wa support ya Sonam namar balai nga support ya ka bangan yok ya ka jing baha ken nga support bakan phla ken ya ka kumbanga nga im nga sa viral nga im nga sim ya ka jing im ka jong ka bar ka jing im ka jong nga support ya ka ai baga kan phla jing sisa ai bangangan phla yin siya namar nga ikini wem kapit ya kau ikan new keren kumno kapit ya kau ikan new keren ta kumno kapit ya kau ikan new keren kumno had ban ong mo kendai present ban kan beja khasi kendai pukandai present kajing new kadon siteng bar kajing bhakar ni siteng nama ngadap simil ka jong kajing im kumno nga viral kumno nga lenti kem yo ban kem ye ka beb ka jing sisha kumno nga yelen ti kumno nga im te kum ka Sonam ro ada pimpat yo ka jubab enai da pen viral kluma de ka jing im jong ka enai pen viral ngai pang kren ada ngala ka Briew ka famous nga kren ka jing sisha ada pimpat yo ka jubab enai da kren de ka jing sisha ada ka Sonam ka la plahok de ka jing sisha balai nga yarap ka Sonam happy ban yarap namal nga happy namal nga de pishemil ko jong ko jing ye mem nga happy ban yarap nga ban yarap tikum no figren ai baka Sonam kan flash wa hapo nga support ya ka nga support ya ka wat ngam de mga thok nga support ya ka Sonam marang ngaro nga de ka Briew ko kanom siwa kan maki jubab kepat pau kepat saya nga support ya ka oi uraj na itu hitip kito kieto hai na itu bahaya ki amne pang itu ka Sonam itu uraj kang ba lawan ko ada viral kan video ay bakan viral nama kajing sisa na itu sisa ya auto lok jong ka na itu sisa amne mga thok kia thọ kim đấy bác kia thọ apa Indo kia thọ apa Bangalore yes lại thu thế nó ra cái thu cái lên chụp cái halat yes tar phi qua bên bên này cái video yang kapet bên barat kabep tika jing ha menin kami tu ngale live penta kami tu ngale live balai thay bên ngalangia ngalakadang ngaladap harus sadam ban page Sonam ha on Instagram kumba on ni ka be pakren ben jik
Nga Thai ban page kadang wa support ya ka Sonam ni ka tahu nga support ya ka Sonam. Ada ka ai ka jubab ka basisha. Ada ka ai ka bujubab. Oh, balai nga syukran start ya kata. Mar ngaru nga dai ka beri ko famous. Dai ka beri ko pau nam ta kadang nga hapan jeng menta ban le live. Kinong save kila de save om le live. Nga tengah comment. Nga support ya ka Sonam. Oi, kum ka jing im ko jong ngaro. Ki social media em hapok Meghalaya ki shu yeng lam le skap nakawai ka new kren kum no skap nakawai ka new kren kum no skap nakawai ka new kren kum no sat nakawai ka new kren kum no san no uno san hima skap no youtuber skap na kam to mau for skap to rupang ngala thai ban skap ngai thuang nga sai ban skap kum ka jing im ko jong ngala thai ban skap na mar ngar ngala dei ka ei Takadaw nga support na marbangin yo ya ka jubab na marbaka hoy nga tingi thuog ya pinga support ya ka Sonam daw raj uya pro em nga isn ay hoy nga isn ay yo tulok jong ka basa Punjab nga isn ay but yo balalek ulalek ai bon lek henday ngan ong ka way ai ki badang im kin im ka jubab ngin sa iyo okay Namal ka Sonam balay nga support ya ka bakan ay ka jubab hapo Meghalaya bakan jubab balay ka Punjabi ulok ka jong yes balay ka Punjabi ulok ka jong takadaw nga support ya ka kamday ka Briew ko bas new per kamday ka Briew ha kare betang shiteng do nun ka man kenok than ya ka jing im jong kiway Bikin nak pakai Punjabi ulok jong piladan ke proof. Oi ke proof sosial media ke lapau. Henry ai pakai jubab ke try dar pak baulok jong ke Punjab sisana ke pada. Hadu mentar umpat lap. Baka Punjab makane Punjab kiway ne. Oi kiway kila ready. Permandawan Punjab. Ai ngayon iba don ka social media ka baong ka social media ka sa kenok kung ni ko tayo kwa kren kwa asway ka jubab na ka Sonam ngaro nya kwa nga kumgadi ka beri wala viral bala famous po Meghalaya nga kwa ka proof kina ka Sonam balay nga support ya ka Sonam kum ka jingim la jong haban support kum ko jing im la jong kremle ngale nga haban support lo jong jing Sonam nga ngam punya habat ki story la jong ka story jong ka Sonam at ka story jong em kaya hap kad bat nga syuong no bangaday ka Briew ka baklan bor bat ka bala ban ya sajek niya yakintin em nga lajim ki umat ay bakin jaw kamasim ay bakan pai Henry ka jinglong bapinchim ya ka jing im krem dala ka jing bupasisya no aban jim guma ngati nga sa medin kas nga lalay ka support ka Sonam mentang support tang mga maroy ba support ya ka himtep payala jong ka jing im na depsem Lagi kasi ki penbarai kumno ya kajing im gajong ha. Ngam kenok tan bagi kasi penbarai berjing dong Henry nga bakla ang kandiat kisim ka buban baran harduk kaway ka Meghalaya. Lord of my bitch in myself and bad in my life. I'm fine. Don hiki bakam ya ka jubab ngan ay. Kajubab ngan ay day bangam day ka Briew ko baduk oh nyaduk Henry bangan na poy ka jubab ada pimla pan jubab pay ka jing im jong fikan nong kumno naduk menongan det ong ya kintin lai pusin nadawan takti ya nga madawan chimi ka jing im ada pishim ya ka jing im nga habdi ya ka Sonam ko jong ada pimla pandi ya ka Sonam jong apa pay kai kajing im jong sim kelamade kajing im
nga support ya ka Sonam bas ngoy ang mga marway bas ba adu ka social media baro ka wala ki ibenya ka hantay nga support ya ka baro ka Indian la ibenya ka baro kinong Meghalaya kit Barjelana do Bangalore do che baro ki jaka po Indian ad viral gaya tang mga marway ba support ya ka balay nga support ya ka akwa ya ka jubab bakakan ay hok ya ka jubab ka basisha. From the hills of the east, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live stream and dreams. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.